Shubor nakashlem jong unongsan hima. Kaseng kan thei jong kaseng khasi kmi menta kasngi ka arpulai terik risau arajar arpulai kelapen long ye kajing pen kop buram mi ki khun samla ki bala la ban pas bahasa kmat ha ki examen beper ki bala long menta kasnem ya kani kajing ya lang la pen long ha hol jong kaseng khasi kmi mau khar shelong ha ka bala don hadu khat we ngut ki samla kan thei bat chenrang bala yo ya kani ka khusna menta ka kenti na lor kajing pen kop buram mi ki samla ki ba pas bha kaseng kan thei kelapen kop buram ru ki arngut ki long kmi kata ye ikong switimon renja bat kumju ye kong silbi pasa halor kanong rim usenyang uben hei ubakila no senyang shau sup uthiar jong ka tho ka puli karwai ka siaw ka put ka tem ki balong de shisha ki spa ba bakordor amtang ye kani ka pateng ka bamenta hnai wa di ki long dien ba ki pateng ki badang yaiwan ki kong san balawan bandan lang kani ka jinga lang de ikong bayan timon bla MCS haringkat ka jing sakhi lang acting president but general secretary ka seng khasi kmi uba uping ro but u heines marbanyang kidukhat ka jeli perkhat kam seng khasi kmi kidukhat jo ka seng kan thei ikmi ki kpa ju ki khna bala yo e ka khusna mat ki wei haba phai pat sha ka benta jing pen ko buram ye kong switi mon renja bat kong silbi pasa ya kani ka kam la pendap du acting president ba o pingrup bat uba pidi nong rum dukhat jong ka JPK ya kemas kebakot prapusan poin prapo persen nang ta idei ri kuon jong irang ba shining star rani padikong pandaman marbenyang menta pat ni khot je inang bala yo ru yang kadang ke banyo na nehu shlo lin ba kasin antoni scotland idei na kena sen mau har bagila yo kor yang kimas ki bakot hadu prapu ar point khatlai persen nang ta idei ru ikon jong irang ba renas ar link score menta usem arajar apulai na nehu shlo lin ba ka shlo connect ila kor yang kimas ki bakot prapu persen pagi idei ikon jong irang ba ji mar penyang bangwa hadu penghundin ini Dongan Karbawal, Charity Karbawal, Gelan Sings Imli, Binaki Lindo, Camelia Nonklau, Altude Hati, Nantai Penhundin Imli, Penhundin, Nantai Dongan Karbawal, Hati, entah himbauan karako, perempuan lupakan jajan, siang memberi, hati yang himbauan karako. Hati. Bapan penku puram kan mau banyak hati lem sok sisin nak kebetulan aja. Kublai shibuni pirang ba otungro halo orga seng khasi bagi lagi ni kaptam nakalian jong ki seng kentai bagi lawan ban khot ban ki bit yang aban long kat kata kongsan khmat jong barok pi khot jong pi kantam ki me ki riurang ba ki bay don den kat ban ni bat ki balaju yalam lenti yang ni ha ki ni ki lenti hapo na do bagi dangeret marngar ngade khun jong kan ka yen seng hi ngi ju yo wan hang ne man kapor khantam ha kapor bagi dang red
banginyawan kiseng kena bagi yo kijing hikai baper ado kijing syad ado kijing sneng di yakine barong yo hakipor gi bangidangnya kena nrei hakat bangidangnya he ngatrai dangbon ki bangidangnya dunha banyawan cepo seng kata kawen ngal kadon hi bat kani hawa ni don lagi jong ki kam ki jam baper bangidon sha jengai nrei kajing ye bat kajing smoke men bat kajing smoke ye don kat bat kaseng kijing hikai nado ki nado na nakayeng nado bagi hikai ni kumno bagi niat bagi yeng kumno bagi niat trei ni nyakta kumno bagi de bagi long bagi banya yarap iwe mo kani baro khwat kawan ra kajing hikai ndai tang hapo banga hapo ka bagi de bagi kibrio na po kiseng baper de tang hapo seng kasi ru ndai bagi akan lu bat kiwe kibrio kibe de shekiwe pat kiseng ru nrai kan ni kawan ra ya ka hapo ka jingim jongan ka de ba ngasmu tenat bang batai phi ba kibud ini kijing hikai hang ki ba ngai limba jong kaseng ki ba wan ra bang yo ya kata ka jing suk banya trei banya kata ka jing suk banya de ki parlok para jor bat kiwe kibrio ru ndai tang bat nihi ti kan ni ka jing hikai jonga hi bang ayo lemba jong kaseng kasi nado hakipo abang wan shong kum kiseng kena kani ka de ka wei ka baya lam linti yang ba habok kijing em ka jonga bat ka ben iru baya kanil dangi burom bagi yakiwe temur kiwe ru ki burom ini bat kiyo i pade bangi ni e yala ka jong bat ngis go tho ba kani mla kani ka jing e yala ka jong ndai bangi burom e kiwe mod ila do no e ka jing ya kala jong pade nrei kani kalong hapo ka jingmot jing perkhat jongi bedeng long ki baklan bat ki bangi snotho namar bangi e yala ka jong takadaw burom ka jong phiru tikini ba khat ha ki jing em ka jongi kala wanra ya kata ka jing ya trei rengkat bat ki brio ba pher bat na thrai kini ki hybrid ki banang le namar ka jing puli jong phi kam dei tang hang ne hapo shlong la ne megalaya ngi bhabor bagi puli ki puti namar kimyo ya kata ka guidance tinga dab da kejingkmen ha ba ye itu i bawa ai kejingkren menne ha ka por ba dan tu kejingrai ba ka dan kimu kita kejing hikai ha po seng kasi menta bakin hikai namar ka long ka badan kam ban yo jing hikai ban kren public speaking ban yo jing hikai kumnu ban rai ya kejing rai kasi ban yo jing hikai kumno ban shan ban yo jing hikai ya kariti ya ka akor tinga ai nga kemen ba ka to ka program ba ka to ka jing hikai nang ni khamtam ye ki khna kan long ka sei so khnang bangi yo banya yo i sho ye ki wei ki ban ki shakma ya ki kon ki ti to bi pakin ya da kal ti ba ka borom to ba pakka de na kata ka daw ba ka don ki ni telang hapde ki me ki pa ba ki bhai ki basem ba pi ki pila ban boy siakane ka thong tenre nakalian ka jong ma pi pat ki kun sama ki yo kat kane kan borom na nakalian jo ka seng ka sikmi ang kantu ye pi ba phinda ye palut por kan khandiar kan soi ban pule ye ki kot ki bande la ka jong khnang ba ba pilai pule saba Kibriu ki banabar ki kwa bantip syabhang kejongi telada pimtip pimpule long kaban sebe ini tenamar kata ngakan tu bi umdai pun pelut por tang haki kot pule re sim ya kaneka kot sengru kepala penmi kini ki nong tho ki jongi ki babun sim kum bi benta pelut 30 menit khnang ba pinyo jim toy ba da ba phile chaba ro da ki kili ki briu phinsa be phinsa dong ju phila ban batai bunsha bat kata ai kan sana ya kanam ba ka burom jong ka sai nasi boro ko we kada sangko kaseng kasi kanang pho kanang sei hakiso kisentiu bang thopot bang pei
bam thọ bớt bam bay con ta kiam na ki jing le ki jing kam ki ban kertap hakan long renyang long breu ko phi ki samla ki ban nang yami esai haka pateng yong ka seng ka ban sawan ni dan kam kaya sneng kaya kraw om de karha karhing kabisni kapihun kakeno katentho rei ban penkiu ya ki jinglong ki bakhut ki babha ki badai na po yang seng bakin klan ki ren pe yang khasi jongi kata kadai kajing yo i jonga ba kaseng kanang phu kanang ba kanang kiu hakanang kaburong ba ki jingker khu ubarna e nagawe pat kapatay ba ki khan reumot ki reutemen longsan ki balabang pual kin syam kat kabok kada kiu kad somruang kadan bok highway by na phi ki balayo yang ni khusna ba kalong priyo lo phi kana ket tu ya kapurong kanrai chong ka seng kasi ba kitnat seng yoga khublei kurkhu ko kurkhublei baro ki kono hunyu tane kin tip kumno ban im kumno ban ayo yo kunra baro khot icing kai dong ki ngin ya bu hadu menta ngim jukle te haka jo maporo ngim kala de kentin ka makilabu im tibreu tible te haka ni kapor ngai kubleyo presiden kami iba kundo pada baro ki member jangka JPK ngas ngau sarang sa sisin ba sen kenthei sen kami sen haji ka ay nga ya kani kaburom bat menta kasin kalong kasin kabalay sin ngalayo ban kiu ban pedian burom nagani ka yeng kapangay bat ngadan ka jingkermen habangale shanu ngam klep mga day ngidan laga jong kaseng kasi tina kata kadaw hakan ni kapor nga kubleiru ya kini kikon samna iba laay kaburam man kasnem ya kaseng kasi ba kidan kikon jong ngiru iba hampalat liang pan ya kajong kibe lada kiye ya kaktin na jong kibeiru kin buram ya ki lada kiye ya kan komem jong lejong hi kumno banya banya kumno ban kop ban thong kumno ban im kumno ban ya dei ban kibe laka jong ngim dei ban kala namar balai kacing itu yang ni kum kadat bendreo dei nakare lada pilih cino sonoro dan hemriam karyam lejong dan itu hemriam karyam lejong nejangan doang mekalia askam bela itu tinggi nak karyam lejong nak takadau wat klep ya nak kajong